Naka quạt lên cái đom, pinchim cái number chung rai cái bạc handai. Naka lên ti bening lai spa lai point new. Naka quạt lên cái đom, cái number chung rai cái bạc handai. Naka lên ti bening lai spa lai point new. Kakarteng ukpa parokon paramen sim Bakhuid. Kaching ai trong trai trong yêu Jesus Christ. Kaching ai trong uplay. Lemba kaching salong trong men sim Bakhuid. Ken don ringkat bat pi baro. Ringkat bat piru. Ningkong ayak di kapor ngi ay kangu kadam yublay na kabanta ka jingelum lang menta ka singi ka siburom bakraw jong ka Balang Snong hang ni po Mawshbuit
bat syua ban pediang burom ngakwa bangin ya sengap jar shiminit ban ken mau burom syua ya kitu kibalawan ban bet yu sembai jong ke jinget hangni hakabalang Shnong ngidon kaman ken mau bangin duai na kamenta jong ki tungin ya sengap jar shiminit. Ko try to ai kamen sim jong ki ya ka jing Sngi jome ka jing jat hat bam jukun ken jat hat ha ka jing so shong kendang kaneri ka sngi ka ba kemen ngi roya ro yu blay ngi aingo yu blay na ka benta ka jing da shispa Snem jong ka Balang Shnong Mawshbuit. Bat kumbaka kitab sam kenai pesan we ar ko ong to sngongo to aingo to ruai jam to ruai ro te menta hakane ka klemat ngi aingo yu blay na ka benta ka ni ka sngi bat ningkong hakane ka por ngi pedang burom ya most reverend Victor Lingdo i archbishop jong ka Shillong diocese kumjoru Father Paul ni pedang burom ya iya kan ka klemat kumjuru yang kiling do baro kibadon hang ni kabangimla banjer kerteng hanai to pedang ya kan ka jing pedang burom jongi ya pi kumjuru ni pedang burom ya ifada makri ringkat ka media ka jongi namar lingba jongki ngin sayo ban ring yakane kasngi kerpang jong kane ka Shnong jongi ngi pedang burom hakane ka kleman yai sister superior jong ka auxilium convent is superior jong ka mercy hongum kumjoru yai superior jong ka magnificat convent barhaga jo ka por ngimla banjer kerteng ya baro kisistar kiriunyam hanai ngi pedang burom ya pi baro ngi don rengkat hang niru bat ngi pedang burom ya i MLA badan burom jongi iba HS Kharpran iba dei MLA jong kamaurin keneng constituency kumjuru wadlada lesid don na pedang jongki kibangan ong kerteng kim don hang ni hanai ngi pedang burom ya ki yo lese kila banwan slem ngi pedang burom ya iba Roni Lingdo i MLA jong Kamelim constituency iba Charles Pingro iba dei MLA jong Kanong Thamai constituency iba EL Hek MLA jong ka Pinthor Umkhra constituency kumjoru iba Pinyat Sing Sim ibalong i CEM baraka joka por ideiru i MDC jong ka Maurin Keneng constituency ngi pedang burom ru i kong Rosetta M Thaba ibalong i IS kumjo i DC jong ka East Khasi Hills district ngimlaru klem da pedang burom bat kan mau idru ya kayeng kesem jong iba lead David Nongrum tengi pedang burom ya ikurim jong iru bat ya kayeng kesem jong i ni pedang burom ya iba Kennedy Kharkongor ya iba Peter Jerwa ibabu Steve Mukim ibalong i Catechist kumjo ibabu Valentine Lingdo ibalong i Catechist ngi pedang burom ru ya baro kitu kinong kit kam barim jong ka Balang Mawshbuit lesi dan pedang jongki kim tresyo henrei kidang long aktifi hakabanya no senyang lang haki kambalang haduk kanika kleman ngi pedang burom ya i secretary jong ka PPC
nang tai chairman but is secretary but baro ki member jong ka committee jong ka block ka bapra jong ka nong thamai parish ngi pidyang burom ru ya ka balang bat ka committee jong baro ka balang snong san snong ka Mawshbuit ka nongra ka madanurting maulen ray umpling ngi pidyang burom ya pi baro ngim laru klem daken mauru ban pidyang burom langru ya i pastor DA Kharkongor itimen basan HL Senrem iba MS Lapang iba CW Nongdhar kini kidei jong kabalang Presbyterian ngi pidyang burom ya piru bapi lawan bandon ringkat lang batngi kumjoru ngi pidyang burom ya secretary jong ka Mawshbuit Sports Club but let's see hang ni hang tai ngila man klat ngimla man kin mau banjer kerteng yanu te what's go Henry ngi pidyang burom ya baro kilong kimi kilong pa ki Samla shinrang kentei ki hep ki barit ki bawan menta ka sngi bat kumjuru ban kin mauru ban pidyang burom ya ki seng ki ba pher ki seng kentei ki seng Samla ki seng rangba ki seng jong ki hep barit ki kena syakri duan bat ya baro namar kani ketika sngi kaba piawan baro ban pinpuk pinping ya kani ka sngi ha ka jingdap shispa Snem jong kabalang Mawshbuit naga bentang ni ka jingai bakrau kabang iyo menta ka sngi ban kimen banyaro yutrang inong lang ngiyaro ya me ku Jisu da kasur ka bajam ngisaw ngo ya me ku Jisu kublay shibon ku Jisu ngiyaro ya me kopa ngisngaw ngo ya me kopa kublay shibon kopa ngiyaro ya me ko bensim bakoy ngisngaw ngo ya me ko bensim bakoy kublay shibon ko bensim bakoy yang baro ko men ko para don Khubor bangilong kinong pop khanang balong ki Rakhe belanyam ya kan jing maya Bakhuid ngapla how play badon bor baro bada pi ko men ko para bangala le pop shibun da kiching perkhat da kitien da kikam bada kiching le klet da kiching le palat chunga da kiching le palat chunga da kiching le palat bakrau chunga namar kata kerpat kamaria Bakhuid kabayai sa kathei soti ya ki angel bakiru kuat badia pi kuen men ko para badwai na ka benta chonga how try uplay jongi uplay badon bor baro unis nei yangi andala map noi ki pop jongi onyalam ngi baro sha ka jing em bom chukot Play
in Yadwai Hakane ka Sngi Centenary jong kane ka Shillong Bakhuid Mawshbuit Nyai ngu yo play nakamenta ki missionary badeng kong ki malalay bam kuahid waru play Nyai ngu ay Kristan baro ki malawara aning kong ikachingay Ngitway ba ay ngu yo play nam ta chok pi baro prabangay chok kane ka Shillong nakamenta ka mersim yai ne chok pi Balang ki jong u Ngitway nakamenta chok pi pinang kiu siya prang hakachingay kapas kem hao play Hakni ka mas ikan mau kerpang ru nakamenta kini bawan terwa ay ngu yo play Kisan nong spung husan na nong thar bat ki kon ki kti jong ki Kaya ka sam jong ba Julius warba kong job lin nong thar kum chiro si khai Samla job tiao nong thar play nang kerku hak yakaki hakar kom ka kerpang Ay nguro play na kabantay me ba ay home. Ba play like kerku yaki lang ba kani ka ying shibun ba kilala ki kamabaha nyai ngu yo play no Snem bar jar arpulai. Play nang kerku nang penyang hun ikici ay ngu jong bar kani ka por ngi dwairo biya baro kilang do jang ni provincia jangi ifadar baro ke sister Yemani kem DC chongi, DC be chongi, but baro ki pastor, the man basan badon lang hani, but pi baro iway pa iway. Nagkat kachi ay ngu ipan ublay, unkar ku yang i baro. Ko blay, me balaman sungaw pa banterwahangi, yakanong muna ba pranay joka yikasem bakoy, doa yakaching yung sabun chong me, Bada ka babot ka yaki ki hoki sat jong ka long yeng long sem bada ka jing te song jong ka jing ye ngin la ban kemen na ka bay nong bom chukot jong ka ye ka sem jong mi Pediang ku try ka jing tuai ay ngu bad ka jing pan jong i baro lang daw try jong i just kres kon jong mi o ba em basan sharan kat bat mi Ha ka jing long ka wei jong men sem bakhuid u blay junom la junom Kajing puli naga kitab Genesis. Kajing puli naga kitab Usirak. Utray ula burom ya ukpa lor jong ki khun. Bad ula pinskem ya kahok jong ka kme halor ki khun shinrang jong ka. Kat uba burom yala ukpa upen biang namar ki pop. But upelait yalade naki. Haba uduwai la shashkor ya u. But utah ba ay buram yala kakme ulong kum uba kinshospa. Kat uba buram yala ukpa unsa yo jinkmen nala kijong kikun. But haba uduwai unsa shashkor ya u. Kat uba ay buram yala ukpa unsa yo kaching im kabajalan but kat uba kongo ya utray on pentingan yala kakami ko khun tiarap yala ukpa ha kaching long temen jong u but what pensngo si ya u kat ba udang im what lada uduna jing shampang tu yai sha ya u what nyo iben ya u ha baro kisngi jing im jong u Naba, ya kaching les bun ya ukpa om klet. But sanyo ya ka kum kaching penbiang namar ki pop jong pi. Kum kayeng balatay hakahok na kabenta jong pi. Kaktin jong utray.
Naka kwat ling kedom ngin shim ya ka number ching ruai ka bakhat lai naka lenti bening nyo spa khandai pusan naka kwat ling kedom ka number ching ruai ka bakhat lai naka lenti bening nyo spa khandai pusan Kajimpulie nakashiti Paulus Bakhuid Shaki Kristan Hakolose Go para Kum ki bala jie jong blay Ki Bakhuid bat ki ba iay Tupong da kajing snolem Kajing sbun Kajing snorit Kajing jem nuon Bat kajing yasha Da ka ba yasha markelyang Bat Lada uno udan ba ujor persha yano to yama markelyang kumba utrai ulama yapi piru pidei banma bat halor kini baro to pong da kajing ye kabate song ya baro hakajing ya de jimut bajanai batu ai bakajing sok Chris kan senchar ki donun ki jong pi shaka bala khot ya pi da shisha hakaway kamen but to long ki bas ngongo to ai bakaktian ukres ka song ne kar hai hapi kat ba pi ya hi kai ba yakentu parama pi habaro ka jingstan but kat ba piarwai ki sam ba ki jinwai riu blai ba ki jinwai ba sho msiam ringkat ba ki jisngongo yau blai ha ki dono jongpi baro kat ka ba phi le ha ka ktien ni ha ka kam tu le kata baro ha ka kerteng utrai jisu da ka ba aingo yau blai ling ba jong u phi ki kin thai to pedam buram yala die halaki tengah kumba
กะได้ฮอกเฮาตรายพี่กิชันรังตุเอยะลากิตงาบัดวัดลงกิบัตโตเม็ดยากีพี่กิคนตุกงโงยะลากิกปากิกเมกิกปาหากิเอกิเอบารอนามาร์กันเนกะลองกะบะบิสโงพาโยตรายพี่กิกปาวัดเทียทันยาลากิคนโยกิเรนมิเซียมกักเตียนจงตรายSngi bakado ula kren hangi dauko Troy undon rengkat bat pi Kajing puli nika gospel Bakhuid kat kum ulukas Habala poi ka Sngi bakin pendep ya ka riti jing pen Khuid ya ki katkum ka ain u Moses kikmi kikpa u Jisu kila ra ya u sha Jerusalem ban IT ya u how try but ban terwa ya ka jing knia katkum la bu ha ka ain u try Daki link dukur shijur ne artiliki kun paro. Teladon ubriu ha Jerusalem ubakarteng u Simeon. Bad unei ula long ubriu ubahok. Bad ula batiblay. Ubalak milinti ya ka jingpenim ya ki Israel. Bad uminsim Bakhuid ula don hao. Ulayo ik tin na uminsim Bakhuid ba un omyap lem daw ulayo Yeshua yaw Christ jong utray da ka jinyalam uminsim ulalit siya ka temple bat haba kikmikik pa kilawan rayo kulong Jesu bat le yau kumbala dawa kariti jong kaain ulak kentup yau halakti sangti bad ulayaro yaw blay bad ulaong ku try menta to sha ba usakri jong me un late ha ka jing suk kat kum ka tin jong me naba kikma jonga kleyu i ya ka jing pin nim jong me kabala kaba mela pen kre hak mat ki paid ben riu baro Kajing shy, nakabenta kajing penpau haki gentle. Bad nakabenta
keburom hakipait Israel jong mei. Ukpa badgakmi jong u kila lungo yakata kabala kren syapang jong u. Badu Simeon ula kerku yaki badu laong ha kamaria kakmi jong u. Hakmi ya unei ukulung labun nakabenta ke jingjot bat ke jingman pha jong ki babun ba ha Israel. Bat nakabenta ke dak ya kaba en sakren persya. Bat kumta en penpau ya ki jing perkat bari nabun kidonud. Bat ladon ru kawe kanung ya tulupa ka Ana, ka kun upanuel, na ka jait Asher, kabala temen pa, kalain new Snem badla kat utnga hadin kalaya poy ka poy man. Nangta kalasya riukente hadu bala kaladap praposaw Snem karata. Kamjumi na ka temple, bat Sngi bat kemit kala mane yaw blay da ka jing sya jingit bat ka jing diway te haba kala wan lap hakatahi ka klipmat kala aingu yaw blay bat kala kren syapang ukulong hakito baro ki bakmilinti ya ka jing syuspa ya ka Jerusalem. Enda kila pendep ya kie baro katkum ka ainu try kila lit pai sya Galilea sya ka Shnong jongki ka Nazareth ukulung ula nangshan bat nang klein ula dap da ka jing stad bat ka jing ai ublay kala syong sya hao. Ka gospel jong utray I could lay for the Paul, provincial Changi, but don't lang but near can step. Could lay for Augustine, but don't lang honey, Parish Changi, killing do Changi, Baro, but don't honey, could lay Kitikon, Kissistar, Babon honey, could lay Yapi Baro, Economic Mat Changi, MNA, MDC Changi, DC Changi, Kublai pastor teman pesan Kublai pi baro ki perbangai balawan na jan mana cengai kam tame ki balawan na kani ka Shillong Mawshbuit hakaba pi Rakhe pendan boram mentangasi kasi Centenary jingdap cheese pa Snem tingi snow sarong ya kani ka Shillong Mawshbuit balakan jo cheese pa Snem try pidawa bangin tapti ya pi tapti jameladi kam jam tisu kani penisai ba pilahe larang ba dadap cheese pa Snem nyangu yu play nagabenta ki missionary balale no bam kwa het waru play hapo ka jelam para bendrami bangin jutip jukot ye ju para bendrami bayalap keleng karilum kasi jantia changi dilawan yu kejat hang ni hakani ka Shillong jong pi hakasnem sejarah kendai separ fulai sidap sepa Snem mentakasi tek nomor katangi aingu yu play kain nakabenta ki weipat ki missionary ki balale no bat ngai ku play ru ki missionary badang don menta ba treasure hem hakani ka brisa wine jong utrai Jagani ka si jeng dap chis pa Snem ka Balang prabangej perlok perjar baro kadai kasi jo kaji aingu yo play nakabenta ka jeng dap chis pa Snem habangi kertiang din ni aingu yo play
nakabenta ka cingej balayo kini kisis pa Snem balalek no klempep nginom la ban kelet ika jingdap cis pa Snem ai ngo yo play kini cis pa Snem sibun ba ka jingker khu cha play halor kani ka Shillong Mawshbuit Bakhuid wat halor chongi ru iwei pa iwei badan hani lengba ka cis pa Snem sibun ba ki perbengai kila nang roy kila yo baptisma kila yo ika jing pen em kadau ka de hok mangin ai ngo yo play nakabenta kani ka jingdap cis pa Snem kadai hok bangin put keturoi ngin bom jam ke bom ke nukra hena mengi pat le si haka an jo ke ju de ban put de kareng ban pen bana prathai dingin nam don reng hen ding shero yo blai nyai songo yo blai nyai pedan boram yo blai da ki sam chungi bangir wai da ka jing wai yo ro kabar habangi Peit ya kani ka Centenary habangi Peit pat chakmat nyai lenti biang da ka jing shania ho blai bangin ya bai chakmat bangin pairo saka spa arpasan Snem kita di ka thong barbo jong kan jing briu changi ni dep ya baladep ya Peit ya ka banwan da ka jing shania ho blai ka balai pat di ban im ya ka bamenta pat da ka jing pathamai ya ka jing changi ya ka jing changi yo blai jing changi para briu jing maka jing suk jing ke jama kata kadau ka jing dap ka jubilee berbuat ka di kapor banyak suk baru blai iwei pat ki ying sam an pathamai ladi how Christ Jesus nakabenta kani ka jubilee jong pi ngaket bok ka wiang bakani ka Centenary jong pi kan long ka por jong ka jing pathamai na dong shedong kaladur ka jing em ban long kita Kikistan ban ye yu blai na do ka danot na do ka masem ban ye para priu dementa ka sipat kadi ka si bakerpang ru ka jingkerpang mata ka si kalong ka jingkut ne Snem arajar arkulai pikwa nam kwaru lakut untuk Snem dan amar kata kadi ka Snem kalalej mata ka si Tega di kapor pada ingu pat yo blai ru entang ka Snem arajar arkulai Sibun ke jingker ku bagi leo peniang. Sibun ke jinga ei bagi leo peniang. Sibun ke jinga ei jong blai ke jing dap jing biang ke bam ke di kup ke Snem. Sibun ke jingker ku jong blai hayi ke Snem. Nama tangi aingu yo blai. Ban bar pat kasi bekerpang mata kasi kalong kasi poram jong kayin ke Snem. Jong Jisu ke Maria bo Joseph. Balong ke nuksai ki Snem jongi hakan deka juk menta. Hakan jinya teli, ka jinya ye, ka jinya irap markeliang. Dengan sim kan ikalat ban kublai ken. Ya pi baru pada nani si buram besuk bakemen. Long ying long Snem baru ngin wan na kayi ka Snem. Om dan weru nangi belahap na beneng Peit chane partai. Ngilwan nang bai mei pa leng ba kayi ka Snem jongi si buram besuk bakaman ya pi baro iwei pa iwei kiparan hang ni dia kan ka si jong ka si puram jong ka yiga Snem feast of the family ngiron kam ban duai ya ka yiga Snem changi balong ki babit pa biang ban im ka mensim jong ka chi ai ne jing ma jing miat tena maka to tungin Peit chuai ka yiga Snem jong Jisu ka Maria bo Joseph hang no la shem yaki ha shing oi balakaw Jisu ha shing oi mangi su bata ka shing oi ka jaka ka Bakhuid tam yin sungo bakali ka babatam hande ka Snem kimrat ka por bas mau tung tam ang tu por balakaw Jisu tu balai nama myo jaka hang no hanuru myo jaka myo Hano jaka ban kha myo ha Snem kimrat ha po singoi ha Bethlehem mudur pi khodu blai banai krautam na beneng un chakha Snem jo kimrat balai na mau ye yangi upenrit yeladi na ka jinglong briu na ka jinglong blai saka jinglong briu na ka jinglong briu saka jinglong sakri
Naka jinglong syakri banwan syak citom melodi. Man syakha kesem kimberat syingoy. Kamlong ke besuk. Ulale ekani tang namar ka jingye yang abanya pi. Jingye jangi baro iwei pe iwei. Tanama kata hamngi perkhat pat. Kini kayi kesem kepadin kong Yesu ke Maria bo Joseph kilayai ne pat. Hapadeng ke jingye jong kani ke por. Kila ye iwei pat. Joseph uye ke Maria uye Joseph. Bakila ye yau kon Yesu. But kila yai ne nat kapor. Wat tharai ba kayi kasem jong Yesu ke Maria Joseph kim dan jingye ba belai ba. Challenges ki babun ba. Dong in Peit ken hakapo balai tektin ke Maria la syam bakalalong armet. Kajingye ba krau ba. Hakanu ka dosturu kanang priang. Hadu benam pensai do angel bai tai kelong bapun dai no Khubor ublai umasem Bakhuid. Wala kataru ka jing sakran ka don. Banda daily ka jai bandriu jangi lakut atat. Jing sakran ben jing sak lorni Henry ai ngu yo play kila yai ne. Kabar Joseph mut ban pelai no ya karu. Pelai ro jing jar kram that rong. Hamar kata wangel upa Joseph kan jing posneu ongko Joseph wating ban sim tengai ke Maria. Itai kan long belapun dai de Khubor umasem Bakhuid. Badu Joseph la kongu. Nang ta ke po balakai uji suruh dan jaka ke belong yapi. Dan kamera hang no nuru. Dan ying trap. Dan jaka ka. Hap ka sam kimrat. Wala kataru ki priang hun. Nang ta andala karu watharai bau Jisu usuk. Usem harar utheo ban penyap itai kelong. Haka jinglong siem jengu kwa ban penyap te kelong. Barong kun siem. Nama balai kwa banum du kanam jengu. Kapuram kanam jengu ke jinglong siem. Nang tau la pa ban penyap. Hap pet chimet syejip. Kamlong ke besuk hari nong wei. Handeu Joseph ula siem yau Yesu ke Maria ula leit syejip. Bandri nak keti jong nong syun. Bat anda layap uherot lampuan pai biang. Wan pai biang bat dekat wan pai ru dekat jing'e. Wan pai biang sekala ying la jong. Dia Yesu ke Maria Joseph kita jing'e sibun ba. Nang taru abau Yesu layalam hayimani. Ulaja hayimani. Ulaja ke tempel. Kila lewat kim syem. Kiwat sowat laisi lewat ke syem ya u. Berkataru kamlong ke besuk. Na tarai bagu kayi kasem jauh Yesu ke Maria Joseph ke besuk baik Nang ta belayap nau Joseph ru ke Maria ke lalong marwei. Henry kayaine. Nang ta shishu habau Yesu lasya. Ula wan batkit ban bai ke pop kesang jongi. Walayalap lasya keren ben. Lakhat yu nong pop. Lakhat yu jelangut. Lakhat yu siem jong bersebul. Kamlong ke besuk yau Yesu. Nang ta paderu habau layap halong ajik pena. Lai tum biang yau neu kon balahe balayap. Haka kimi basausi jika Maria. Henry kini barok ke jik'e. Jong kani kayi kasem Bakhuid Nazaret. Ni buram menta nang kamansim yai ne jongki. Ban ie wei pan hadu jing yap. Takadau ke kelalong ke model. Kanuksa ya kayi kasem jongi baro. Dia kani kasi buram jong kayi kasem jong pi. Ngasim kani kalat ban kublai ya pi baro ai wei pai wei. Kamlong ke besuk bandan long ying laksam. Watharai ba ki ying jok pi ke bom don jing suk bom don jing jing tanju pa Bakhuid wang man hakini ki po balalai no om don pa bajanai om don kimi bajanai om don ki kuan bajanai om don ki lingdo ki runyam bajanai baro ngilong ki batlot ki baduna ki long ki nong pop
Dewa la kataru kan ikasi ni admire ni ro ai kai ngasam jong pi hapadeng jong kita kecing yaru pidang implang pidang long ki pa jong kai ngasam pidang long ki kemi jong kai ngasam pidang long ki kun jong kai ngasam pinut ban kam kai ying jonga ime jonga ipa jonga ki kun jonga tingi songu ni ro ya ki long ying ngasam hakum kan negasi ka bakrau dong ina Peit ya kecing pelem dang kasi basutanat jing pele kapaning kong layatu yang ni ba ni de ki kun ki ti de dan bor kaman seban boram milai pa ki kemi ko kun be boram milai kemi pa jong pi ko mala tho usirak noi kai jangi boram milai kemi ki pa jong pi ba pen im slam ma pindap pin biang ka bam ka di ka kup ka sam jong pi mà pin roi cái mình xem tiếp riu tiếp lấy, cái kata cái jing Sneng jing krau sirak, ya ki kuon ki ti buram, ya ki mi ki pa, haba ki duna cái jing soto, habom bet bom biang buram ya ki kershan ya ki, ko kuon bayi yang ni, buram ya ki mi ki pa, kenang ba pin long man briu. Mat pin long pin kiu kadan long briman briu pin dap kerhai ke spa kajar pin im slam belai ki briu jengi ki im slam nama kim na bat buram ki bikpa dekat tiktok ong ladapi buram pin ye ki bikpa jong pi pin im slam hakan di partai pin kamai ke hok pin kiu irat hakan long briman briu jong pi dan nama kata hakum kani ke Snem Jubilee Centenary Dongi ki kun ki ti badang don ki mikpa buram ye yerap kershan ye ki kat lakan yai gede ban raikut la dabakalah kaduk yang ru lai pan map lai ban esok lai ban pathamai ka jingi jong pi ye la ki mi ki pa kata di kamram ka ba ublei kwa yangi leng ba ka jing Sneng jing krau jong sirak hakani ka Sngi kajing punya bahar bersim lasat na kajing nau Paulus Bakhuid Pakistan kolose u Paulus Sneng pat ikikmi kikparu bae maka syong kha syong man ko kmi ko pa to dap de kaman sim solam i wei pat ya map markeliang kamlong kebesuk ban im mengiba Peit na cengai kamlong kebesuk ban im kai kasam ko long pa bi map yagi lok chang pi man la kapor man la kasngi man la kliman ko long kemi map yagi pa chang pi man kapor man ka kliman man kasngi bat mai ka chi chang pi o Paulus wang tokup na ka man sim sngau lem hap sngau lem ka wei ka jing long ba krau tam jong Jisu ba kring pa ba ba ka long ka jing sngau lem ka jing sngau Snei usus Snei ki briu usus Snei ki nong pop usus Snei bapang basitam ki baduk ki barangli usus Snei ya bara te wang Paulus Bakhuid wang ru ko long kama long pa long kemi dap de ka jing Snei so lam i wei pan ya kelenti jing snguret ya map barkeliang ya suk markeliang Jisu li wang map nyau pau sen nyau hakashisngi mudur pi ngitang singa sin rona chu anot bek ndai Jisu wang map nyau pau sen nyau hakashisngi Gospel Matthew tapi patla balek kunta nang nesh khamat persang kat bala betmai kilong nyilong sam jong pi kan ni si puram jong pi midasi let chibit hayin kedup bila ka kemi kedup rok pa map yesuk ya bha ya miat ma kani ka kwa ublei ka kasi ban buk kanang si puram jong pi hoi kam long ka besuk handrai yesuk ya map ye markeliang pendam markeliang ha ka jing ye long hani kurang ba to ye la ka tengah jong pi kumbau kris lo ye ya ka balang ko long kmi boram milau pa haki ki ai bara ba pin man bha long miat ai ka sam jong pi
กันนี้กันได้ตีจงพีกุมกิชุกุริมละขอดยพีชีกุริมกุรบอิมก็กุรบอิมนามรกตาหากันนี้กันจีได้จงพีกุรบอิมจงพีกุริมพิชลองชีตั้งกี่องมะวัดนบุญเนี่ยวัดนบุญตั้งวัดนบุญหลอกตั้งชีตั้งไปชัดตั้งไปมะพี่วันหากันนี้ก็ปอดมันตาลาสร้างมันบุญหลอกบุญตั้งกำได้กรุกรมนามกตาพี่ละองนี่ลองชีตั้งไปมาเรื่อยไปได้เวอาร์ไลเซลนามกตาเป็นทำไมกันจริงจังพี่ชียิงชีเซมกุมบาพี่ละสมัยขมาจงเบลยงานชิมยาพี่หาดูจริงยับลาสุกในชิตอมลาดุกในรุสปาลาพี่ก้อยในพี่ปังงานรีพี่หาดูกันจริงยับหาดูกันสีบกดกันจิมจงอ่ะเละกันนี้หากันนี้กันสิบรามจงพี่นางตาพี่อีกับจิงปุเลกอสเปลมาตั้งสีเครนชายแห่งนี้ชพังจิสุกามาริอาบุจิเซปกิเลลามิวในคุณลุงจิสุหากับเทมเพิลเยรูซาเล็มบันไอทีอยู่ในคุณลุงจิสุเฮาเบลย์กับดุสตูร์ก็ลองบ่าคนนึงกองเดบันไอเฮาเบลย์เด็กกามาริอาบุจิเซปกิเลเลกับบัดกับดุสตูร์ยาลามวิชเยรูซาเล็มอันดาลาไปเยรูซาเล็มกับเทมเพิลudan usimian usakri jong blay blem sngi hang tu tang sulak ta jesu ang ko try ngalasuk menta ngalai i ka jing pen em ngalai i u ne nong pen em jonga ka bha bang nei no ne sla perthei bala pen bana pa ba u jesu christ ne nong pen em jong ka perthei kum churu ka anna ka kata ka no itu lupa ka bala temen ma hadin bala yap no tanga kala em marway kaduai kapelai kisngi apa ke tempel nang ta kasayap sok anda kalai iu Jisu bat kani ka jingli IT yau ne khulung Jisu ha ka tempel kalong ban penlong yu u khon chu blai de kani ka nuksa ya piru prabangej bi parlok prajar kan ma pidon ki khon jang pi IT ki hau blai nang ta shu bu yau blay hapeng du kai ka sem jong pi ka shayong ka shong kha shong man ka ban don lai ngot ki breu shin rang kan thei badu blay hap don u blay hapeng du wa pada panya so ya pi ban kar khu ka do ya pi ban yai sin ran ya pi na ka por sha ka por ha ka ji em jong pi kai ka sem ban long ki basuk ki bakemen ki bakoi bakia badap babiang bu yau play hapeng du kai ka sem jang pi pisa siam pisa dap lut ki baro sedap sabiang pisa kemen siai ne ha ka jing ya e jang pi sing si sem doi bakani ka si ba ngi pendan buram ya ki ki sem jang pi ngi twa hu play un yai kar khu ya ki sem jang pi unkar kui ki pai ki mi ki kon samla na padeng ka yi ka sem jang pi sami bud ki dong yalam hani ban don balong ki doctor ki engineer ki officer DC belong SP ki belong MLA belong minister belong bud ki wei ki batrai kam prepare balong lingdo balong riuniamru nang no ki mi kini ki mi na ka yi ka sem ka babha mi ro ki khon ki ti ki babha miro ka imlang salang ka babha miro ka da ka jing imlang ka state ka jaj badriu jangi ka jing bha ba ka jing sok kam tam ka ni ka por ba mata bun ki jinlai ka jingle jangi to ken dit badriu ko long ki mi lok pa ka ne si buram jang pi sumari ki khon jang pi don ki bayai sakama wat yaki kuma wat Jisu bat kamaria yau kumbawat Joseph kamaria u Jisu hang no ki don ki khun jok pi wat sha ba ki khun jok pi kin poi sha ki drak bandi buai tanglang ban le kam auria sumari ki khun jok pi bakin hekan san kum ki khun kistan kum ki nong sang shinong ki babha ki bakot bakia ki bakemen ki basuk habakut jong neu Snem arajar fulai namar kata paralok parakistan bi jong in rai kut ru man pan ma yakin no jing pakala ka jing dona hakalong briman breu changi bat ngin rai kut ru ban pat thamai how new Snem ma thamai la shibet man met
ngilayo Snem matamai Snem arajar arfusal hoi pisaya pira kamen le subha tamba bui ka thong chak phi Snem matamai du Snem bakoi bakhia masruk babha bai e yama man patamai na dong shedong ngakit bok ye phi baro para bangai bi hakani ka si bakrau changi na khla lang hani Centenary Siboram juga juga Sam Siboram jangka jingkut une usnam Siboram jingap usnam batamai ngakat khu ka do ye phi ai ba une usnam balalai no in ai ngu yo play shi hajar ngu na dong shadong i ka jingkat khu baro ai bagi community usnam batamai arajar pusau do usnam juga jingkamen ka jingsok ka jingpha ka jingmian ka jingjop haki e ke baro ka jingdap ka jingbiang kani kit bok ya phi ublay ka jingsok unkat khu ya phi baro ai bakani ka si mai kanu lang dong ini kular banduai markeliang kit bok markeliang ublay ka jingsok unkat khu ya phi baro enyero ya Jesus Christ pusan chipang shwa bani rwai lang ika credo pan ublay ka jing e ka jing don kam jong phi nakabanta ka jing don kam ban patamai la ka jing em ban le ka mon jong ublay Dong ini yang baru akan ikut ikut kuayar yang lam yang ini, saya jing pertamai ke jengai ke credo. Ini sim nak kuat leng kedom, kan number jeng ruai ke bakat new, nak lenti bening lies pan riu po, nak kuat leng kedom kan number jeng ruai ke bakat new, nak lenti bening lies pan riu po. Away.
Kibadon kam ya ke sakramen jing pen Yesuk kidon kileng do hayeng mani pila ban peden kam ya ke por menta ke sakramen jing pen Yesuk. Ko para bangej pi hagani ka si crown Centenary kum juro si boram jo kayi sem dongin pan ublay Jesu kular pan ba pinyop tiang pan de kecingej ya ke judon kam baro dongin adwai bet pan ublay ya ke judon kam ba per Kajubab jong pi ni kerpad ya mi kutrai Nyi kerpat ya mi kutrai Kashiti shaki Hebrew kalenong ba shipod katway manu lingdo uyeng Shakri man kasngi banjai terwa. Nakabentau kpaba kui Pope Francis, Archbishop Most Reverend Victor Lengdo, ki Bishop, ki kenhon barbaro ki nongtre balang, kenang bakinangla banjai betengi ki kam bala benchet haki dau Jisu. Ni kerpat yame kutrai. Nyi kerpat ya mi kutrai Gospel Yohanes katsau arpohinyo. Kajingsuk nga no batpi. Nakabentau kajingsuk hakaperthei. Khamtam hakitu kiri bat ki jaka ki badan ha padeng kathma ai ba ka jingsuk ublei kan sanshar ki donot bar ki yeng ki sem ba ka jingyatali ha ka jing e Chris ni karpat yame ko try Nyi kerpat ya mi kutrai Jeremiah laipulai Henry menta ngansa wanra haka ka jingkhya krat bar ka jingshai ni duwai na kabenta ki bapang ki bashitom bakin joy ka jing tingen ha ki jing duwai bar ka jing sanran jong ki bahayeng hasem ni karpat yame ko try Nyi kerpat ya mi kutrai Roman khasau pra lada ngi im how try malada ngi yap how try ni duwai na kabenta ki tu ki balaklat no khamtami ki mensim jong ki tu ki rangba balang bar ki pai remngai ki balalong ki paya baningkong banwanra ka jingej ha ka ne ka balang shnong bau try kan rat on map badon isen e ye ki jing bakla jong ki baro badon ai ha ki ka jing suk beneng ni karpad ya me ko try Nyi kerpat ya mi kutrai ka shithi baningkong Paulus shaki koren kalenong khan rew kat khot khalai to sharai to yeng scam hala ka jingej ni duwai na ka benta ka ne ka balang shnong ai ba ka jingej ka ba maki ki la yop diang kan so thiet shu ha ka jing em jungki ha ki yeng ki sem jungki bar ha ka jing em Kristan jungki kan long ba kan kanuk sa ba bha ban shakri ban sharai ba ban benai ka khubor ba bha shaki wei ni karpad ya me ko tra Nyi kerpat ya mi kutrai kasam shipho khatsau me yo i ka jijanjar ba ka jingso sat ba me kloi ban yarap ni duwai na ka banta ki ba duk ba janjar ki khon swet ki khon rangli bar ki rew kan thei ki ba shem janjar ba ma me ko try men long unong patingen bar unong ai boy ba ba men kar khu yaki ba kan shem bor boy ka jing e jome ni kar pad ya me ko try Nyi kerpat ya mi kutrai kam jung ki apostol arpo pra tu sumar bha yala di ba ya kan hon lang brot baro ka wei ni duwai na ka banta ki lingdo bar ki pai rew ngai jong ka parish nong thamai ba da ka papar tho bor ya ka jing hi kayu Jisu ba ken nang shirhem ha ka jingej ba ka jing shakri yau blei ni karpad ya me ko try Nyi kerpat ya mi kutrai hagani ko por ngi twai kerpang e na ka benta ki long yeng long sem chugi baro padan hai ni Ini snap jar ren panu Jesu ke ek ba pikwa ban pan jar ke long yeng long sem jong pi ka jing suk ka jing kemen ka jing ye ka jing amam ka jing dap jing biang ka jing roi habon kiliang tu sngap chipang duai ke ei bat kwa no try ya ka inga sem jong pi go play try kan ran tok padiang ye kini ke jing duai jing pat changi bangilapan hok na mi to nang kar khu yang i baro kham tam ro ki to bala pen pau ka jing sungu ya me mentakasi bat ya ki ke sam changi bat gi wei pai wei bangin la bat e ya me bat e wei pat ni pa ni kani dau kres u try ken ra changi amen ishong
nakakwat leng gedom ngin yeshim ya kan number jingruai ke bakhat pra nakalenti bening lais pa henry pusan nakakwat leng gedom ngin shim ya kan number jingruai ke bakhat pra nakalenti bening lais pa henry pusan Iwana
Baka jing kenya jongi hakane ka sngi ka long penyang hun hakmat ublei pa badon bor baro. To try and bring a kitchen na kiti jong nakabanta ka jing ro ka burom makakerteng ju ka jing to ni bai ka balang ko jung baro. Ngi terwa ha me ku try ya ka jing kenya jing penyasuk da ka bakat padret balang ba ka jing silem jong ka kimi basoti ublei bat jong ujo sa Bakhuid men pens kham ya ki sam jongi ha ka cha e ba ka jing sok jong mi dau kres u try jongi amen u try un don ring ka hat bat pi do ken teu ya la ke donun Dongin yai ngui u try u play jongi Da shisha ka long ka masyong hok bat ka baday ka day ti jongi ka jing panim yangi haman la ka por ba ka jaka banay ngui yami ko ken rat ko pa ba khoj ka play badan bor bat bom jukun leng ba u try jongi u Jesu Christ Uba ka jing long play bom la yu I jong u ula pau ka jing long priu ka bangi la ban yu I ha ka ni ka jing maya ba so ping ka bangi Rakhe utau ba la khana bom jukun la khayu ha ka por khnang ban daw la lum lang haladi ya ka ta ba ro ki bla sha kan tan un pen thamai biang ya ki ba ro che ka jing pha barun khot biang yo ben riu bala sa ka ma Shaka hima beneng bat kumta ngikar pat jam ka jinglen yam bakmen kat bareng kat bak yang ngel bak kireu khoj baro ngipen manai ka jingero yame da ka bangi yai ruai long Bakhuid ko try barka day hok babaro ki ba melatau kinia ro yami namalang bau kon chung mi utrai chung yu Jesu Christ dakabor ka jinga trelam chung mensim Bakhuid me ai ching em me pen khoj pen kentang ye ki baro mem ju sange ban lum halade lau pai khnang ban du ba mi chedu ba sep ka sngi anterwai ka knia Bakhuid sha ka kerteng chung mi Namar kata ku try ngikar padit yami badau ju men sim men subha ban pen khoj ye kini ke jing ai di bangwan ra ban pen kentang ye ki ba kin klalong kamet bat kasnam jong try jong yu Jesu Christ u balau ku mingi ban pen mentai kini ke jing maya naman ma uhi ba kamiet blai ti no ye u ula shim yau khpu badigabai ngu yami ula tuai kerku ula kedia belail ala kisenran uang do shem bat bam na kani pi bara
na mar kini ka long ka met chunga ya ka banaiti na ka benta jong pi ha ka ju ka ko mandela la ya bam ula shim ka khuri madaka ba ai ngu ya me ula duai ka khu la ai la kisenran uang to shim ba to di na kani pi baro na mar kani ka long ka khuri jong ka snam jonga jong ka ju tang ma thamai bat bom ju kot ya ka ban pen mi na ka banta jong pi ban na ka banta ki bobon na ka banta ka jima bi ki pom to le kani ban kan mau yanga Ka ching maya John ka ching e kata ku try kan bangi pen mentai ka jing sha chi tom ba palai em jong khon jong mi da ka jimi pat badan puram jong u bat ka jing kiu ju shapening bat ru kat bang ap khmi lenti ya ka jing wan biang jong u ni tarwa samu hami ya ka ne ka jing knya ka ba khoj bat ka ba em ni kar pat ya mi to pet ya ka jing tarwa knya jong ka balang jong mi bat Khubor ba jing knya bat ka jing yap jong u Melamon ban penyasuk yang i bat mehi tuai ba mengi ke bon sa de ka met ka snam khon jong mi bat ka bon pendap dong mun sim ba khon jong u ngin kla long ka wei ka met ka wei ka men sim how Christ ton jana yang i ban long ka jing terwa bam chuku thami knang ba yin yo ya ka nong pateng lembat ki balachi jong mi Kerpang rengkat bad kamaria te sote Bakhuid kakmi jong ublay rengkat bad u Joseph Bakhuid ukurim jongka lembat ki apostol Bakhuid bad ki martir bakraw burom lem badu kain kasem Bakhuid Magdalene Bakhuid rengkat bad kari Khuid baro haki bangi shania banyo jingyarap naka jingya side lem baklem ku jongki Hakma jong me. Ngigar part ko try to I bone jing knya jing penisuk jungi on pen roy ka suk ka sain bak jing penim ya ka prathai baro ka wei. Those ngo bha ban pen scam ha ka jingai bak jing I ya ka balang pilgrim hang ni asla prathai ringkat bu shakri jome u Francis ukpa bu ko jungi Victor Lingdo Archbishop jungi ka kan hon ki bishop Kilingdo baro wau Peit baro yau ba melapulong u jong me tos ngap tos ngo ya ki jing duai jong kani ka ying kasem ka ba melakot banyalum lang hakmat jong me ko pa ba ichbun ha ka jing snei jong me to lum lang haladi ki kun jong me baro ki bala sapriang hasatlak ka pratai ya ki men ki para jungi senrang bakantai Kerpang yakitu baro ki missionary ki lawan yu kejat wan bet ya sembah jong kejingai yakirin rang ba balang ki kadkis kinong trai balang baro na kini kesnong Mawshbuit ki bala klat no bagi tu baro bala pen subhai me shua makin klat na kini kejingim to priang yaki da kejing I sya ka hima jome hang tangi kermen bandan manginyo hun lang da kaburam jome Dau Chris utra jengi dawa mete sai ha kapratai ya baro ki jing baha Dau lambat u bat ha u kan long ha me blake pa badon bor ha ka chi long ka we jo men sim ba khon
baro kaburam makachiro junom la junom. Kumbalo kum yang i daw nang penem, kumbalay ka yang i daktin play, nginot banong. Kok pa jong i ubah peneng, kan long ka bakhuid ka kerteng jong mi, kan wan ka hima jong mi, kan long ka mon jong mi. Haka kendau kumbah peneng, doa yang i menta kacing pam jongi, kebahala kasih, batu map yang i akirengkan jongi, kumbah ni rungi map, ya kibales new yang i, bat yalam yang i. Syaka jing pensyoy Henry to pelayangi Naga basniw To pelayangi kerpat kutra naga jing sniw baro Ha ka jing sebun jume to ai jing suk jing san Ha ki sngi jongi Kenang ba ka jirap ka jing snei jume Nin lai berbo naga po Bagin yo jiada naga jing jin jar baro Kat bada ap kemilanti ya kacing kan men bakhuid kacing wan pat unang panem jongi o Jesu Christ Nawan ka jongi lo kaima ka jongi ka borbat ka burong junom la junom God try Jesu Christ me belong ki apostle jong mi ka jing suk ngai happy ka jing suk jong nga happy wat pa ya ki pop jong i henry ka jing e jong ka balang jong mi ba ka jing spun jong mi to ai ka nya ka jing suk chitali ka wei kat kom come on jong mi ma me wem basan shar junom la junom Ka jing sutrai kan dan berboreng kat bat pi Kat bat biru Tongin ya penpau ya kan jing i mar kaliang Hakmi bakin noi ki pop jong ka pertai suk mangi baro ki bala wera khot chaka jing khawai jong khot lang brot Koken rat ngam long pasho ho ka man wan ko yi jong rei jong ta na tin ba ka tin jong a Naga kwat link dom ngin shim ya ka number jing rwai ka bar phulai naga lenti bening r spa an riu naga kwat link dom ngin shim ya ka number jing rwai ka bar phulai
Nagalenti bening Ars Paan Rio.
ngin shim ya ka number jing ruai na ka kwat leng kedom ka number jing ruai ka ar pho sao na ka len ti bening ar spa ar pho ar na ka kwat leng kedom ar pho sao na ka len ti bening ar spa ar pho ar Haba
Dongin ya duai Duai ngi karpat ko blay badon borbaro Bada ka bod jong kani ka chimaya bakantang On penskem ya ka chingim jongi Dau kres utrai jongi Shuaban kerku ye pi ngashim kani kalat sasisem nan kublay kani ka balang Shillong Mawshbuit jingdap Centenary kabar kublay ye pi baro Christmas besok Snem tamai bakamen stang mentakasihi nang ta shishu ai kublay ye ro ai Khuborjylla kilong yilong sem kabar shibet piti ben ai kublay mat kaliang wiwipat I could play Kadu Mendau Snem. I could play Root Snem to my Basuk, you way part, Pinam can do issue hero. Namakata, Akshim Nikalat, Bani, I could play Markaliang. Who play Gajing Suk, Unkarku, Kardo, Yapi Baro. Ashim Nikalat, Basongo, Ya Father Provincial, Ifadar Baro, Sister, Katakes can Balang, Kinong Trace or Kark, Emily MDC, who play Shibon, Nick Trace Tom Jong P. Snem. Arjar arpulai, do blame on Karku, Yasindan Yapi, Hakini Khubor ki badang wan. O try one rain God bad pi. Dem ka kle ban pan Karku no blay. Do blay jonga jing pa bom chukun. Ubada ka jing wan long breu kon jong u. Ula bekra di ka jing dum na ka pertay. Bada ka jing kabadan boram jong kuan jong u ulapan pernah ya kani ka sngi bakan tang tam un bekrat da pi ka jing dum juga pop ka sang un pentamai ki donot jong pi da ka jing shy jong ka hong do blay ubla mon baya ka jing kemen bakrau jong ka jing kaba pelaim jong kuan jong u on penpena kinong ablang brod do angel On pendabi kedano jong pi na ka jing kemen jong u badan pelong ye pi keno ya labe gospel jong u do blay ubada ka jing wan long breu kon jong u ulapan ya so ye ki jong ka ne ka pertei bat ki to ki jong ka beneng on pendab ye pi na ka jing ai jong ka jing suk jong u bat ka mon bapha on pelong ye pi kenong yo benta ha ka balang ha beneng o blay badon borbaro ukpa badu kon badu men sem bakon on karku ya pi dole suk kamas kalawai isnamu ya uplay Shillong baram ta Shillong Sngoba ya sha kindian menta kumni ngindon ke jing pelat ya ka mati sa kenmau sa tempang ke souvenir te Syaban sedang ya kani ka jing pelat ya ka mati sa kenmau tempang souvenir jo ke jing dap si spa Snem ke jinget Katholik ka Balang Katholik Mawshbuit ngi kerpan ya Reverend Archbishop Victor Lingdo Archbishop Shillong Archdiocese but i provincial ban pelai ikan dika souvenir henry apswa kenian ngan puli si sendon kenang bengin nembam ya kapor kitu ki bansa sya felicitate ki bansa sya penkop buram ki longkom ni harum en sa pelai ika souvenir dari archbishop but i provincial ringkat ke jing don lang jo i padarang ba jengi i parish priest nang ta Syaban continue ka kerteng ngakot ye ki member jong ka felicitation committee but souvenir committee bandan lupa sya ni sya lendet jong ha ki ban sa sya felicitate ki long Father Jos Father Genesius Father Khubor
pada Carmel, pada Ritonbor, pada Jivan, pada Justin. Sister Superior Auxilium, Sister Superior Mercy Home, Superior Magnificat, Sister Stella Nongdhar, Altricia Nongdhar, Ba Willibert Karkamni, Ba El Tangau, Local MLA, Local MDC, Ba Charles Pengro, Ba AL Heck, Mrs. Nongrum, Atu, if you are here, Ba Kennedy Karkongor, Ba Peter Jerwa, Father Makri, Samla Xavier, you will come forward when I call your name. Then Ba Julius Warba, Kong Jetudis Nongdhar, Kong Kibahayeng Jong late Philomena Karkamni, Ba Angela Karkamni, Ba Raymond Warba, Kong Sisinia Karkongor, Babu Steve Mukim, Babu Valentine Lingdo, Sodash Nong Mawshbuit, Pastor D.A. Karkongor, Secretary, Jog Mawshbuit Sports Club, Birit Susan Nongdhar, Ba Donbosco Lang Mauri, Kibahayeng Hasem, Jong Kirang Ba Balang Berim, Michael Drip Karduin, Carlos Kor Nongdhar, Benansius Sabin Nongdhar, AW Natep, but Marcos Japang kini kibang lakot kerteng subhalong mentally prepared ngatang syukot ban wanno kenang bagin nemsim tan ya kapor. Te menta kumni ngakerpat ya I Reverend Archbishop Jingi, Reverend Victor Lingdo, Archbishop Shillong Archdiocese, but I provincial ban pelan ya kasovani sa jingken mau tempang jong ke jingdap shispa Snem. Kumlay Shibun Archbishop ba Jingi, but I provincial Jogasilesian province, katuk kopi hila banbo hi yalade. Nangta, ngakerpat ye ki Samla badai ban felicitate di kini ki arngut banwan sakamat bat ai ki momentoes ki weipan padarang ba Jingi, Father Augustine Kutala. Miss June, please do the honor of felicitating Padarang ba. Miss Pidalia, you can do the honor of felicitating the parish priest Padarang ba. Oh, Miss June is here. Souvenir, where is the souvenir? The member behind the scene, please be ready. Souvenir. Kibara souvenir don lupa hajan na marngim kwa aban penap slam ye kipat ba. Padarang ba subha abhang tu pindang ay ki weipat. Father Jos, Father Genesius, Father Khubor, Father Carmel, Father Ritonbor, Father Jivan, Father Justin, subhawan sakamat ikini in felicitate the Padarang ba. Father Jos, Assistant Parish Priest Nong Thamai Parish, Father Genesius, Director Rilang Shelter Home, Father Jos, wherever you are, you can come. Oh, yeah, you're coming. Father Genesius is the Director of Rilang Shelter Home. Father Khubor, Sacred Heart Higher Secondary Boys Maulai. Okay. Father Carmel, Mokending Parish. Now Father Jos has come over. Ki sister, Subha, get ready. Father Ritonbor, St. Anthony's College. Father Jivan, Silesian Training Center, STC. Father Justin, Missionary of Charity, MC. Kidanru katu ka ni kidekan kibawan senran lang yi bishop beri padar pin subha banwan lang syakman.
Ngakot mentai irang ba Balang, ba Moonlight Karmalki, ba na Arisha don lupa siya dyan, ba pinyo ay kini ke momentoes. Father Jeevan, Father Justin, finish? Okay, kubli si bone padar nakabenta ka por jong pi menta khot irang ba Balang, ba Moonlight Karmalki, ki deken ki bon senran ye ki padar. Oh, imat kimdon. Ti irang ba Balang iba Moonlight Karmalki in aye sister Superior Auxilium, Superior Mercy Home, Superior Magnificat Convent if you are here, Sister Stella, Sister Altricia, ba Willibert, ba El Tango. Benih yang lebat asin dah. Sebenarnya air still lah. Up. Akan dia mix ya. Auxilium is here. Mercy Home, Magnificat Adi here now. Then Sister Stella, Sister Altricia, ba Willibert, ba El Tango. Kanya di irang ba Balang yang air gini. Yasha ngin penkut da ke jing ruai permal ajan de pertan. De na kata kadang ngokot lupa ya ke kerteng. Kibala asya akot kerteng subha kampen state mo. Sister Altricia, Sister Stella, finish. Ba Willibert Karkamni, ba El Tango. Da kababuram, haka jingkerki mo, namanya ngila ong banyele wut, ngila klet ban ay potted plan. Ukiw sentiu na kabalang Shillong jungi, ya i Reverend Archbishop Bae Jungi, Archbishop Victor Lingdo, but i Provincial Father Paul Lingkot Subhawan Biang Sakamat, tang 10 minute. Archbishop Subhabanya Tapkti. But i Father Provincial Father Paul Lingkot. Mentang akot ye iba na Richard ibalong ko President jo kaseng rangba Katholik Mawshbuit, but the Secretary jong kabalang Shillong Katholik Mawshbuit to do the honor ban leburam ya i local MLA jengi ba Livingstone Carpran, local MDC and Chief Executive Member CEM Khasi Hills Autonomous District Council ba Penyai Sings Aim ba Charles Springrop MLA Barim jengi but MLA Bementa jo kanong kamay constituency ba Alexander L. Heng, ba Bindo M. Lanong, Mrs. Enong Rum if you are here, ba Kennedy Karkongor, ba Peter Jerwa, Father Michael Macri Samla Xavier, please come forward to collect the memento. Ba Charles Springrom, hold on nempat lek yang syang tu kendiat dan sakui ko ono be pin le. Ba Alexander L. Hek, ba Bindo Lanong, ba Kennedy Karkongor, ba Peter Jerwa, Samla Xavier, on behalf of Father Macri,
ba Charles be jengi kadon sakaway ke ba meneng si perlak bek tang ke to souvenir ngila de banai potted plant but ka momento ya i archbishop but ya i provincial jengi ngila penbun kam ya ki mentakas ngi archbishop but provincial sebawan biang sakman. Yes. Pai sakamat baik dan ki fotografer. Nang ta ba subhai ru ya i provincial jengi. Samla Xavier nak wan ne? Ba Peter Jerwa and Samla Xavier. This is on behalf of Father Makrima. You have another 6 potted plant. Samla, bankit sibit na present na Miss June. Xavier. I will take it. Miss June, please do the honor of felicitating Ba Julius Warba ex rang ba Balang bersakri ke Balang Shnong Mawshbuit arho Snem. Kong Jetrodis bagi jukot it meido tro the main sponsors of the church. Kibahaya ngasam jong ki Kristan beningkong. Kong Philomena karkamni bat Angela karkamni. Subhawan sakamat ba Julius Warba ex rang ba Balang. Kong Jetrodis nongdhar meido bagi jukot it. Kibahaya jong ikong Philomena karkamni bat kong Angela Karkamni. Miss June, please do the honor of giving the souvenir and the mementos to them. Ban felicitate next the Miss the Pastoral Secretary Jong Kabalang Miss Pidalia Karduik. Kini kilong Ba Reman Warba kong sisinya karkongor Babu Steve Mukim, Babu Valentin Lingdo, Soda Shnong Mawshbuit Badeng Emroy Subha, Pastor D.A. Karkongor, Secretary Mawshbuit Sports Club, Birit Susan Nongdhar, Ba Don Bok Lang Mauri, Bangikot Martin Ladang Step Unong Tiet Baje, Naduk Ben Step, Haduk Bandamit. Midu, how Midu? Hadian midu ki Kristan meningkong Philomena but Angela. Ka second last group la ready. Ba Reman Warba akong sisinya karkongor Babu Steve, Babu Valentine, Sodar Shnong ba Deng. Where are you ba Deng? Pastor D.A. Karkongor, Secretary Mawshbuit Sports Club, Birit Susan Nongdhar. Where you Birit? And ba Don Bok Lang Mauri. Babu Valentin ada, Babu Steve. Sordar Shnong Badeng Emroy, Sordar Shnong Pastai Badeng Danang Sender ha. Pastor D.A. Karkongor. Babu Valentin. Pastor D.A. Karkongor. Souvenir bat ka momento. An momento. Souvenir un momento. Pastor Ladep, Secretary Mawshbuit Sports Club, Birit Susan, ayo anyam, and Ba Don Bok Lang Mauri. Kudeshibone MSP, mentai kot ya I Assistant Pastoral Secretary Jong Kabalang Shnong Mawshbuit Miss Badashisha Karkongo to do the order. Yakini kirang ba Balang barem late.
Michael Jirip Kardut, Carlos Kor Nongdhar, Binansis Sabin Nongdhar, AW Natep, but Marcos Japang Kibahayeng Sabahawan sa astang kini nga po siya kabakod. Miduk ya paduk teh. Kublai shibun kong it mentangi kot ya Miss Mercy Karkamni ban ai kini ki souvenir ban momentos yakini ki rangba balang jong South Likishnong madarating ompling maulan ray nongra PPC members Sebahawan sekamat rangba balang jo ki South Likishnong Santa Likishnong kuntup ya ka Mawshbuit PPC members rangba balang madarating ngalayo PPC bakban ompling nongra Maulan Ray, but PPC members. Kapor ng best palat. Mentangi kot ya baro kirang badong jong kasnong Mawshbuit ni dah henriu dong ngam je kertengin inu sebahawan be syakman. Kirang badong jong kasnong Mawshbuit ber henriu teliki dong. Lom jingsuk kar kamni nong klau nong pedeng nong Shillong bat nong delom. Pidan hang nong no sebahawan syakmat ber henriu ngut kirang badong. Hadin jong kirang badong yikot ru ya kinong penyaj balang jo balang Presbyterian hang ni hasnong babu MS lapang bat babu HS Snem babu MS lapang bat babu HS Snem kat barang pendap kini ke jing sami ke souvenir kini kadai ke jing pen bana ke jing di kini ke souvenir kindon ki Samla kiban dan sate sejan gate pila aban yo ya ka menta ke Sngi na ke benta ki try snong kitu ki long ready ban yo ino menta ke Sngi pila oh persa abakan ni ka podium ke jing di ya ki souvenir kiba lalong ready bantiet mentak Sngi pila ban rano anrai kitu kiba 4 lak bantiet mentak Sngi pila ban yo nekinong yalam jong ke KBB ya kiba ke Balang kan sepenbiang kador juga souvenir kelong shispa tingka ngoi pi gidang kelut bah kapor ngikot shwa ban khot ya Chief Executive Member jong ka Khasinews Autonomous District Council CEMKHADC ba penyai sing sim ngan anong swa ya ka program ka ba Sngi mentakum ni tang sudap ka jingkren kan don ke kena ke jingkren apa kan don ke jinge bam jalang kan longkum ni hapo Herman Hall Archbishop Archbishop Victor Lingdo baro ki padar bat ki sistar hapelau jong ke Herman Hall baro ki belasha akot ngobha kidong te kam Balang na Parish
na prablok na sansnong maulenrei nongra ompling madarating nong tei kambalang jong kabalang snong Mawshbuit ki choir ki kenaduan ki nongelam ki bibi bat baro ki volunteers klem dak Kenya kanu ka kenhun hadin nang ta hadin ke jinge bam jalang nyen ye lumbiang hakani keju kejaka hakapor shibaje shiteng hadu ashiteng kandon ke jingmani sacrament ban sepenyat da ke Shillong Catholic Charismatic Renewal Service ar saukusan kandon ka cultural program ban penyat da ke Balang Snong bat hakapor jan miet pada kanete ngim community show i ke bana bar Snong like tang kitrai Snong ngikot ke evening get together jong baro te mentau kumni ngakot chisendon ya i chief executive member jong ke Khasinews Autonomous District Council ba du penyai sing sim ban ai ke jingkren ke balingkot Khublai Shibun i miss job nong dhar i bala sha sobha bat khot sobha nga ban ye don lang hang ni kapor kamtam ya kaban yo ban ai jingkren lingkot abaningkong so ban pen pau i ka jing sungu yo blai bala don kat lambat ngi kum shipara hapo jong kani ka plau jong ki mani hang ni po Balang Snong Katholik ni po Mawshbuit ngobha wat nempat ya mi kan sadon ngimpat poi se ka bekut kan don ke jing ruai penkut bat ke jing shondur lang baki pai ba baro ka sngi sa jingken mau jong ka Balang bat jongi wei pi wei ka life wei tik kharaswa wat nempat ya mi ki volunteers na gate subha le ya ka badon kam da kababuram ye i Reverend Archbishop Victor Lingdo i Father Provincial Father Paul Lingkot i Father Augustine Parish Priest jong kanong Thamai Parish namta ki Father Baro ki Sister ki Reuniam ki Catechist ki Rang Ba Balang dan ru hang ni i Pastor Khalkungor ki Temen Basan bat ki Noilam Balang ne ki Balang Snong ba pher ki balak bani don lang ni kapor so buram ru ega jing don lang jong ki long he long han riu sain himasima ki bla rim kum jong i ba bm lanong i ba Charles Pingrop MLA nong Thamai i ba AL Hek MLA Pentorum Kra bat kum ju i belong ru imentri jong ka Khuborjylla Meghalaya nang ta ki i MLA jong ka Maureen Keneng i ba having kharpran bat ki ki rong ba soban ai Khublai kerpang nakamenta jong pi baro ki baidan hagni kapor ki Samla kenthai bat shinrang ki heb ki berit ki long kemi ki long kpa kerpang nakamenta ki parabanget hangni po Balang Snong Mawshbuit soban ai ka jing Khublai Centenary ka bakmen ka basuk pi baro ngawan ra ru ka jing ai Khublai na i Menteri Rangba jong Khubojylla Meghalaya i Konrad ke Sangma bangedon ringkat langbat i mensi Sngi hapo nongba Delhi la pha ban ai Khublai kerpang yeki parabanget hangni po Snong Mawshbuit ai Khublai ru namta baro ki balak banedon lang hangni nganam shim ye kapor te tang khndiat e ngasoban yathu yeke e ga jinge shem ga jonga haka jingya lenti le se kum unong mi khmat hakini ki shpotli ki Snem kum MDC but she Snem tam kum MLA kani constituency ka longsha ka ba dang bun bha ki jinge haki shnong ki ba pher but haka jingya lenti ga jonga nga shem ngalap ba ka Balang Katholik ba ka penyari ka lingkha trekam ka jongka omtang ya ka jinglong mensim Henry ka bang shonshap hakadonut ya jonga kalong ba ka jing shakri jong ka Balang Katholik kalong ru ye ki paramensim ki jongi hapo ka jala hibrok kawe ba kari hibrok kawe khamtam bandon kilat jing shakri kum ban don ki school ki colleges ki ba pher ban ai ka jing dang jing start ye ki samla ki heb ki berit ki khun jong ki nong shnong jong kari hibrok kawe kumju ru nakamenta ka jing shakri hakiwe ki kam banri ki khun swet banri ki riutemen bla syai kini ki long ki jing sa jing kenmal jonga ka jing at lenti bangai dei kam bha bat ki managing committee ki Balang ba pher khamtam ki Balang Katholik haki shnong ba pher hangni constituency ten nakaliang jungi ru
so ban ong ban ai ka jing khublei ka bakerpang hi ya ka jing shakri jong ka balang hakani ka constituency bakari ba ko we but nakalyang jungi kum ka district council ru ngi kloi ban ya trailang but kanu ka project baka balang ka don nangni shakhmat khamtam kum ka balang shnong Mawshbuit ka balkan jo shispa teliki Snem hajing shakri jong pi khamtam bandani ka balang kum ju ka school kiwe ki project nakalyang jungi nginam e haba pidon kanu ngi kloi ban pediang ban ya trailang namta ka bit ka biang ha ka imlang ka salang bat ikari brokowe tangki dikintien sahisian khublei Snem thmai pi baro khublei shibon e badu ba e jungi bagi jukhat dangla hei badu chong i badu penya sings im na ka benta ka message ka ba shai ka ba clear bat ke jing yo i jong pi ye ke jing don benta jong ka balang hai ki kampen roi la ka dei ka koi ke khia la ka dei ka puli dang ni bat ki wei pat ki benta jong ke imlang salang hadien ke ni i archbishop wat nempat ki pai ba i archbishop ki baro ki padar bat i provincial kin ye shandur lang bat pi baro ka dei ka ski ka bakot jong Snem bat ke ski sakan mau na ka benta jongi kat ba ki kwaya kin ruai ye ke jirai penkut hadien ke jirai penkut kin ruai penkut nang tangin sa mi banlek bam shali ki jong ki yang kisam bat kitu ki bla sha khot subha sha ka jaka ka ba la puli menne khublei shibon subha yang barok khatlang kini ke malem dc jungi wan chkhmat lang man shandur lang hakani ka si bakrao pinyeng da ka ba face sha ka duan baro ki rangba pinyeng da ka ba face sha ka duan Imenta ngin yerwai lang ya kani ke jirwai shi spa Snem ngin shim ha kasla ka bakhat do e jong kot leng kedop Shillong du riau ba jai chinget thma
jarngu ya ka choir na ka benta ka tu ka jingruai pinkut bajirai Centenary ka bas ngau thiang ya ki kintien jo kini ke jingruai la thau da imis mercy khar kamni ya ka sur la thau da imis epiphany khar kamni bat la pendit penbiang ya ke jingput jingtem da isamla resto karbani kaburam hau pa berhau kun mat hau mensim bakun Kumakalong kabamaningkong kumju menta berborobor junam la junam amen. Kodonut Bakhuid tamu Jisu. Kumaria konairap ki Kristan. Ha kakerteng ukpa barukun wa mensim Bakhuid amen.